Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kadlum gi khobor balay ulum uba Robert Jun Khajarin ubla phashi thi eno ya kakam kumu vice president jong UDP sengkmi mat kumu khot jong UDP hadu kashnong kaba u shong usa umpat shim ya karai shanu un leit ban penyeso eladi nai undang shong pyrkhat chwa habe kren baruba Robert Jun Khajarin umkwa ban kren ei nrai kumala pa ha ka chithi kalapen I ba umdon shu ha ka UDP haba klibyang shanu ka seng ba leit penyeso kajubab jong u kalong umpat rai na mark umpat kwa ban kren ei kuman shpen kanma uba Robert Jun ude kyrteng MP Lok Sabha bala penjeng dak United Democratic Party UDP haka election house sem ajar pusaw neula sharem no nabynta ka UDP kala sei da weu kyrteng uba VJK kenta ban yakhun yak election MP shteng samoy uba Robert Jun una pha ka shithi shok president jong UDP sengmi ban mi no naka seng ka dei haka laitrik menta ubanai jilliu daga bakado ba sautanat baki MLA ka UDP kin Kyrshan yo James ke sama ku kyrteng ka MP Raja Sabha Chemda Wanra haka CEC jong ka UDP namar udai naka NPP haka ni ka shithi Pynpaw bukan ni ka Kyrshan ka UDP yaw kyrteng ka NPP Raja Sabha kalapen kulma di paidbah haba ka UDP kabala sei kyrteng ban yakhun ka election MP Lok Sabha kaban salong shen shuru nakaliang jong ba Robert Jun Khajarin ula tho ya kani ka wei ka kerwa kabara shong jingmut hadu kata baru kabala ban ketik ya ka jingmut jing pyrkhat jong ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep bat hakani ka kerwa jong ba Robert Jun ula tho kumni ha ka WhatsApp status jong u ba Robert Jun Khajarin shaki parari ha ka jing yakun persya ya ka jing pendan kampisa ban thit vote ha ka por election kabadai ka kambian berkakam kaba bo jing ma ya ka sensha paidbah ka wei ka bangayo I kalong baka jing ai pisa jong paidbah syakan kono parti lani kyrteng haba pa wasai ka Pynpaw baki paidbah kila raikut banam di tak dor shu yala ka vote baka dor jongki hei ho ki paidbah kila start bat kila snothu yala ka hok shu nakaliang jong ba Robert Jun ulat ho ya kani ka wei ka kerwa syaki parari berkabai kyrteng ki jing puson dei blei ubala penlong ya ka sensyar khadala ni kata governance berkumta kalong ka bakhoj na maru blei hi ulong bakhoj ukhun benreu pat uthaw ya ka sanhima la ta politics ada Bri U uklet no ya blei bat ting buram shu ya blei ka sanhima tang ha khati Bri U kan long ka bathala Bri U da ka jingla lajong la ban pen khoj ya ka sanhima badi ka sensyar khadar kumta Bri U dei ban shuduai bat sya yalam hakamon ublei kanang ba unsulong tangko muatir jong ublei haka sensyar khadar